Hakajing im kastan jungi kabaman lagsngi ngidan berbor yigatong ngidan yigatong kabajarong ba kabangidan kamban poi jakata katong hakisnam kibobon hakajing im jungi pat ngidan kampat bandan ru yigatong halaga jong gajing im jungi kabangile yaki ge berkhoi hakajing im jungi kabaman lagsngi tukumta hakani katong ngidan berbor kajing angnut ban poi shakajing job menu kibriyo kibam kwa ban poi shakajing job hakajing im kajungki lada ngim kwa ban poi jakatong jong gajing job ngiso ban kajing im jungi kalong leno nat kadaw ngidi ban poi shakata kajing job kajing im jong kresu kadi kajing im ban poi shakatong jong gajing job habumu u lawan shakani ga slabar thai ulatip bahaya ke ke baude ban le kajing im jungo bar ula ongru egi sanran beriki apostol gajungo bamu u un hapan yai lengba kata ka lenti jong kade phana bat lengba kata ka lenti jong kade phana un sapoi shakajing bipat hoi kala don ke klimat hakajing im kajungo kabamu u ong ada long kala ladong bala ko pa tuweng no yakni ka khuri na kajing im junga henre kumbade ka mon junga henre kumbade ka mon kajungme di hakani ka si utrai paskha ni kwa abanong ken kade kata ka mengi ngerakhe ye ka jingjop ka jong ukres ulayai lomba jong kita ki jingele ki bashar khaiba khamtam haswa jong ka jingsha sa na phna ulai ilpa pakata ka jingstam ka bade uri banyai lomba kalong ka bashar khaiba ka jingem ka jungo hendai ula pediang ye gata nadu budan hapo ka per get semani nang ta uya chege yeng jonglat nang ta ula ula sha stam sibun ba hapading jong kita ki berkot hendai ula tip bun sapoi ken syakata ka jing mipat di hakani ka si utrai paskha ni kwa banong ken ba ukris ula poi syaka jing mipat bar ka jing poi ju syaka jing mipat kalong ru nak benta jungi iwei ki basania ba ki banget hu ba mangiru ngidi ban poi ken syaka thong jong ka jing mipat kumanglong habas dang hakajing em jungi ka man lagsngi di ban poi syaka ta ka thong jong ka jing mipat kawan ka jing le kawan ka jing kendu ki babon henrai man lagsngi ngidi ban mat ya kata ka jing mipat khamtam hakajing em ka stan ka jungi ngidi gen ban poi syaka ta ka thong jong ka jing mipat ka jing em jungi kam kut no haka good friday ka jing em jungi ka dei ken ban poi syaka ta ka jing mipat ban poi ken syaka ta ka paskha di hakani ka klimat ni kwa ban ai Khublei yapi baro kibrio ya ka bagadai ka singi buram ka paskha basuk na ka banta jung piwei ban ai ken bagani ka jing mipat ka jong kres kan nongru ka jing mipat na ka banta jung piwei ba mangi nginjob ya ke jile ki babon ki bawan ha ka jing em jungi kamtam hakum kani ka klimat ka mangi em hakum kani ka juk hakum kani ka por ka mangi em nginjob ken ya kita ki jile ki babon bangin poi ken chakata ka thong ban nginyo ken ya ka jing mipat ha ka jing em ka jungi tengah shimi kani kalat ban ai Khublei piwei ka paskha ka basuk ai ba ka jing mipat jong kres kan longru ka jing mipat na ka banta jungi iwei Khublei shibon